Arngut ki lanot kiba kynthup ïa u Ma Elias Shamayang bad u Ma Shaini Nartiang, kiba la mynsaw jur na ka jingksam jong ki kuli na ki ktang suloi jong ki pulit ka jylla Assam ha ka shnong Mukroh, West Jaintia Hills District, kaba la jia ha ka step 22 tarik mynta u bnai, ki dang don mynta hapdeng ka jingshah sumar ha NEIGRIHMS Hospital Shillong. San ngut ki nongshong shnong jong ka shnong Mukroh kiba la duh ei la ka jong ka jingim ha kane ka jingjia ki kynthup ïa u Thar Shadap, u C Dhar, u Six Talang bad uwei u nongtrei ka forest ka sorkar Assam. Katba u Tang Nartiang u la khlad noh ha Barato PHC bad u Chirup Sumer u la khlad noh ha Woodland Hospital Saba Musiang. Ka HYC hapoh ka jingïalam u Bah Donboklang Kharlyngdoh ha ka sngi Palei ki la leit jngoh ïa kine ki arngut ki lanot ha NEIGRIHMS Hospital Shillong bad kular ban pynsngew sha ki tyndong shkor ka sorkar ba kan sei ïa ka jinglut jingsep na ka bynta kine ki arngut ki lanot katba ki dang don hapdeng ka jingshah sumar. Bad ha kane kajuh ka sngi na ka liang ka HYC ka la ai jingïarap da ka song pisa sha kine ki arngut ki lanot. Te ka jingwan jong ngi hangne ruh ka long tang ba ngin wan ban ïa kitbok kitrwiang ïa phi. Khamtam mo hapdeng phi don da jingshah sumar. Te haba dei bad kitu ki jingdawa, nga shu ïathuh ïa phi mynne ngi la ïakynduh u Chief Minister hangtei hapoh Mukroh, ngi ïakynduh u Deputy Chief Minister, kiba bun ki jingdawa ngi la pynsngew ha ki mynne. Te ma ki mynta kin sa don ka jingïakynduh lang bad u Home Minister bad u CM jong Assam te Delhi. Te na ka liang jong ngi hi, kaei kaba la jia ïa ki paralok parasnam, la ka dei hangtei hapoh Mukroh ne jia ha Langpih, ha Block 1, Block 2, ha ino ino jaka ruh, ka mynsiem jong ngi ruh ka pait ka pdang lang. Ym dei ba phi sngewsih tang ma phi ba ha ïing, hynrei ma ngi ruh ngi sngewsih lang. Namar ba phi dei shi bynta ka doh ka snam jong ngi hi. Te ngi kum ki samla hi, ngi ïeng ban ïada, ngi ïeng ban ai mynsiem ïa phi. Ïarap na liang seng, lei rit makna ruh, hynrei ban kitbok ïa phi. Phin ïoh noh ka met ka bor ka dkhia. Mo. To, compare ma to, tembah sait mo. Na ka liang jong ka HYC, ngi la ïoh ban wan jngoh ïa arngut ki riew rangbah kiba la long ki victims ha ka jingjia kaba la jia ha ka 22 tarik jong une u bnai November, kaba la jia hangtei hapoh Mukroh, ha kaba ki la shah siat ha ki Assam Police. Ka long kaei kaei kaba sngew mlung bad sngewsynei ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, ba na ka por sha ka por ngi la shah thombor, na ka por sha ka por ngi la long tang ki kynhun seng bhalang ban leit peit sha ka hospital lane ban leit tam ïa ki met ïap. La ka long hangtei hapoh Ri-lum Jaintia Hills lane la ka long hangtei hapoh Langpih. Nga pynkynmaw ïa ka jingjia u snem 2010. Te ha kaba kum kane ka jingjia, nga sngew ban ong ba ha katu ka step jong ka 22 tarik, ngim shym la poi pyrkhat ba haduh san tylli ki mynsiem kiba lui lui lane kita ki mynsiem kiba kordor ki la hap ban leit noh ha ka rta kabym pat shym la thoh lehse lyngba uta u nongthoh ïa ka rta ka jong phi jong nga haba ngi im hangne hapoh sha pyrthei. Te haba dei bad ka jingjia, na ka liang jong ngi kum kynhun, mar mar ngi la hiar hangtei ha katei ka shnong Mukroh naduh ka 22 tarik mynstep. Ngi la don haduh mynnin ka sngi ngi la wan phai nangtei napoh Mukroh. Te haba dei bad kane ka jingjia, ngi kum ka kynhun seng bhalang ngin ym lah khlem da kynthoh ïa kane ka sorkar, mei na ka sorkar MDA. Nga hap ban ong sorkar mei na, namar ïa ka jaitbynriew Khasi Jaintia jong ngi kam shym la treat kum kata ka khun trai ka jong ki. U Conrad ïa ka jaitbynriew jong ngi um shym la treat kumba la treat ïa ka jaitbynriew Garo lane ka jaitbynriew Achik. Te la leh mei na, haba ong leh mei na, ka sorkar mei na, ka mut ka jingïeit kam shym la ai 100%. Te dei namar ka jingbym ai 100% mih kiba kum kine ki jingjia ïa Umsnam.